Ki nongdie madan ha Khyndailad ki la ïoh ban pynsngew sha u special officer ba la thung da ka ïing kashari ïa ki jingbymhun halor ka sienjam ba ka Shillong Municipal Board ka la shim ha kaba ïadei bad ki mat ban pynkrieh ïa ki nongdie madan ha Khyndailad. U special officer u Subhasis Chakraborty u la lum ïa ka jingïalang ki officer jong ka district, ki officer ka Shillong Municipal Board lane SMB, ki dkhot jong ka Provisional Town Vending Committee lane ka PTVC, bad ki dkhot jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers bad Street Vendors Association lane ka MGSPHSVA ban ïakren halor ka jingpynkrieh ïa ki nongdie madan ha Khyndailad. Haba kren sha ki lad pathai khubor ka Kong Angela Rangad, ka advisor ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association lane ka MGSPHSVA, ka la ïathuh ba ha ka jingkhot ïa ka jingïalang ka long ba kynduh lang bad baroh kiba don bynta ban bishar halor ka jingbthah ka ïing bishar kaba dang shu dep rai shen ha kaba ïadei bad ka jingpynkrieh ïa ki nongdie madan ha shuwa ka 5 tarik u Nailar. Ngi la ïoh ban pynsngew halor ka jingmih ki jingkheiñ jong ki nongdie madan ka bym sngewthuh sngewthaw, namar ki don ba ong 400 ngut, ki don ba ong 300 ngut, bad u Bah Paul Ndoh u ong 200 ngut kiba la mynjur. Mano ba sei ïa kine ki jingkheiñ, namar ki la dei ban ïaid katkum ka jingkam ka aiñ. Ngi la ïadon lang ha ka por ba ki jurip, bad ha kato ka por ka la don ka list, kim pat sei paidbah. Khnang ba ngin tip mano ba dei hok ban ïoh bad mano bym dei ban ïoh, ngin ïoh ban kdew, ka la ong. Kane ka long namar ba dang shen ngi ïohi ba mih ka list ba kdew halor ki nongdie madan ha kylleng ka sor Shillong, ha kaba kam shym la long kumba ki don. Kumta ngim pdiang ïa kane ka jingkheiñ, namar katkum ka aiñ hi kane ka dang ïaid shakhmat. Hynrei mynta ngi ïakren halor Khyndailad, kata ka center point sha Umsohsun ruh ki dang bun kynrum kynram, kata kaba sngewsih namar bun ki nongdie madan ha kane ka jaka ki dei ki don hok ban ïoh ïa ka COV, kim pat ïoh, hynrei ki bym dei pat ki ïoh, ka la pynrap. Ka la ong ba ha kane ka jingïalang la ïathuh ba ka SMB kan pynlong biang ka jingkhra ïa ki COV ha ka sngi nyngkong. Hynrei kane ruh ka lah ban buh jingeh namar ki bym dei hok ban ïoh COV kim wan ha katu ka sngi. Kumta ka association ka kyntu ïa ka Shillong Municipal Board ba kam dei ban ïaid lait ïa ka PTVC bad Hawkers Association, namar dei tang kine kiba lah ban pynsha ba ki dei kiba dei hok ne kim dei. Ha ka sngi nyngkong ngin trei lang haba kin wan ban pynlong ïa ka jingcheck ïa ki kot ki sla, namar kane kam pat kut mynta. Namar bun na ki kim pat ïoh ïa ka COV, bad ngi la pynsngew halor kane ka jingai por ban plie dukan ïa ki nongdie madan, bad ka jingkhang ïa ki bym pat don COV ban shong dukan ruh ka long ka bym shongnia, namar tang mar shiteng ki nongdie madan ruh ka municipal kam pat lah ban pyndep ban sam ïa ka COV, ka la ong. Ha ka jingshisha ka jingwan khra dang shen ruh ka long kaba beaiñ, namar tang ka COV ruh kim pat dep ban sam lut. Kumba la kubur da ka SMB, te ka long ba ki leh beiñ ïa kito kiba shah knieh ki mar ki mata ha katu ka sngi. Kane ka long kumba ki shu kwah ban thombor, la pynrap ka Kong Angela Rangad.